kumni pat sa sisen ling ba jong di kapor ipdiang sung bhai pi baro ki parlok ki bala plat knang kapor ka jong pi ya ga ban sngap ya ga khubor ka Ktien ka jong blei ling ba jon kapor par ka klip mat ka benta jo ka Ktien ka jong blei ka bang bu kum ka nong rem jo ka jingslok kalong na ka kitab Jenesis kalong ka beningkong ka dikhot na ka beningkong bat ka phang jong ka jingslok kalong U Blei balong ka Jingsdang U Blei balong ka Jingsdang ka Ktien Genesis ka dai ka bawan na ka Ktien Greek ka jingmut kalong ka Jingsdang bat hakani ka kitab Jenesis ka yatho ingi sapang ka Jingsdang jong ka perthei ka Jingsdang jong ka long beriu ka man beriu ka Jingsdang jong ka pop ka Jingsdang jong ka jingknya aingo namar ka pop ka Jingsdang jong ka jingedei ka kerpang jong blei balaki beriu bat kistan wat bnia ya ka Ktien ka jong blei ki ong pakalong ga ba yangi bangin sngutho ya ka Bible baro kawe lemda ni sngutho ya ki artli ki lenong ki badan hakani ka kitab Genesis ki artli ki lenong ki jong ka kitab Genesis kilong ka nongrem jong ka ba ka Bible ka kren syapang kum kanuksa ngin pek ya ka Ktien ningkong jong ka kitab Genesis ka baong ha ka ba meningkong U Blei ula thau ya ka beneng bat ya khendo bat shwa ba ki baro kinlong ladon U Blei bat klem U Blei ki baro kinem jalong bat kanam don hakai ka jingmut bat kanam don hiru ya hakai ka dor parlok ba iye ki baro ki bangi yoi bat ki baro ki bangila ban kata hakani ka perthei ki dei ki jingthau ka jong U Blei bat kilong ki jong U Blei hi ladon ka kunhun jong ki scientist ki balai lumlang bat ki blei rai ru ya ka wei ka jingrai ka baong bangin man kam sho U Blei ha ka jingim ka jong ki ong bakila ban le lut ye ki baro kila ban shim mi khot met ka jong briu no wei briu shu wei pat nang tadi kila ban snaru ye ki khot met jong ki briu bat kumta habau blei ula ngap ye kata ka jing kren jong ki ka ba ki ong U Blei ula ong haba kumta tungini kop snabrio mga banapiki scientist kumbala long haga sngi jong adam ki scientist ru kelemen jori kada ka jingong ka jong U Blei bat kumtal kilas dang ban snabrio kumbala long haga sngi jong adam kila kene laga kti bat kila shem ye ka domet juga kendo balong ba habau Blei ulu ya ki scientist U Blei ula syuremen bat ulong ya ki hey scientist katu ka domet kadi ka jonga kam dei ka jong pi hangta kita ki scientist kila dumbut bakisa ha ka lengo bat ha ka jingja burong tungin kin mau nama kata ko ki parlok ba iet ki baha kani ke perthei ki dei ki jong Blei ngamla ngingimla ban ong bagatai ke jaka ke de ke jonga katai ke kali ke de ke jonga kani ke spa ke de ke jonga ki baro ki de ke jonga nginamla ban kam trai bat nginamla ban ong ba kani ke jingim ke de ke jonga kani ka met ke de ke jonga ngan im ka baman ngan yat ka baman ngan di kiat ngan im ke jingim ke balengkar ngan tu ngan tiem ngan bisni
nang ta ngan penia brio, nang ta ngan ke jingim halakat ka bangamon. Ndai kamlong kumda, kamdei ke jongi, kadei ke jong blei. Lada weng no, yo blei, nakani ka perthei kalong ka basuda. Bat ka bamdan jingmot. Badru lada weng no, yo blei, naka jingim ke jongi, ngiru ngilong, ken ki bamdan jingmot. Bat ki bamdan ya ka dor ha ka jingim, ka jongi. Parlok bayet, nama kata U Blei balong ka Jingsdang. Ngawe dia pi. Lada U Blei umpat semelong U Jingsdang haga jingim ka jong pi. Tu sedang no mentah. Sedang no naduk kani ke sngi. Onga try barabor ka spa ka peu ka buram ka Jingstat. Berki jong kirong pong jong ka pertai kilong ka Jingsdang haga jingim jonga. Bat kumta ken ngalong ubrio ubamdan ya kata kador ngalong kan du bri ubamdan ya ta ubamdan jingmot ngalong kan tu brio ubamdan ya kalawe ngalong brio ubatli bo suda ubamdan ya kadur ka itnat namar bami mynsiem lalong u Jingsdang haga jingim ke jonga henroi nadu mentah ablei mi menlong ka Jingsdang ya ka jingim ke jonga mi ken menlong ka Jingsdang ya ka jinga enti ke jonga ya ka jinga lemti joga yeng ka sam jonga menlong ka Jingsdang ya ka kam ke jonga ka Jingsdang ya ka jingpuli ke jonga bar ka Jingsdang haki baro ki bangale haga jingim ke jonga. Pat sisa kan parlok biit. Lada U Blei uliyo joka manlong u Jingsdang haga jingim ke jong pi. Pindong ken ki beri ki badan jingmot. Bat pindong ken u beri badan ye ke dor. Haba im hasla jong kan ke pertai. U Blei nkur khui pi. Yang ba jong kan ke khubor. Tongi duai. U Blei bakrau badan bor baro. Ngai ngo ime Ka Ktien ka bikin mau ingi. Ba mi milong u Jingsdang jong ki baro. Iarap ko kenrat yanga, iarap ingi ko kenrat biet. Ba ka jingim ke jong hiru. Ba mi milong ka Jingsdang kan ko kenrat. Nang ni syakmat barki por baro. Mi milong sedang haga jingim ke jongi kan ko kenrat biet. Kyrteng U Jisu ni duai. Amen.